Hakini kisngi ki bamenta ban penmi iki thup Jingrwai kam long show ka ba ai man siam ki babon ki riu dan sap ban rwai ne ban tem ban put. Namar ka jok jong ka jingla ban depat iki ki thup Jingrwai kala kut no. Laj no satang ka jing thiet daki katto kani ki basngo thu ekador jong ki riu dan sap. Satang ka wigarensan ka bamenta bajan baro ki Kaitor bat ki nong tem nong put ki abe ban penyat iki Jingrwai jong ki kadai satang kerensan YouTube. Bat dai nakane bagi riu dan sabru kidang yok mensia mantau buat penmi iki Jingrwai jongki rengkat ki music video. Kani ko kubor menta ke janmiet kan dai halor ke jing ai mensiam ka wei ka Kaitor ki wei pat leng ba ke Jingrwai thamai jongka ka ba kala penmi dangshen. Kani ka Kaitor kari ka Kongresel rop me kenong ruai ka belas dang mi pertai Nygnkong ha ka snam hajar ar. Bat kaledan benta ba ka kenhun tem ka beletip kum the gracious. Hakas nam hajar lai bat hajar saw bat kekenhun Snow White bat Hadien bagala mino na kaneka kenhun kalarwai bed marwe shimet tang daki track. Haki babun ki rensan ka jurwai ru iki Jingrwai jong Jingrwai ki bapau ke perthai bat ke Jingrwai ka bakalarwai Nygnkong hakaktin na jong kadai ka blai kerteng off ka jing ie. Ka weni ki Jingrwai na kathup Jingrwai bala penmi dau ba pradip korba ka blai kerteng mensiam. Ya kabam na manong habon kadai Kabapion Tingtingnya habis na Banyak mikir Ufkah cingin Kani ka Kaitor ka Jingrwai ru iki Jingrwai ka ketien Pnar bat ka thup Jingrwai Pnar ka Nygnkong jongka ka dei ka belai kerteng rikune bat ka Jingrwai ka bakerteng to melin. Hadu menta kalarwai arpuai tili Jingrwai ka ketien Khasi bat Pnar bat akasnam hajar ar kelayo ru iko kusnam best vocalist hakarensan Meglaya Music Awards bat akasnam hajar khat ar kela job yaka karaoke world championship east zone. Ka music video ka bak Kongresel rop me kalarwai khat do kadai na thup Jingrwai lenter kisni. Ndrei kam shim lasange apat banit duai ki concert beper. Menta ka keti Hadien khat nru snam kani ka Kaitor ka lepen mi iki Jingrwai ka ban Nygnkong ka ketien English ka bala ai kerteng brighter days. Kadau ka pakongsan hi ti kalong banga kwa bangan wan pai biang bangan dry biang mo namar ubleu la ai nga kani kasap nadu pangadang rit bat hadu menta ti nga perkhat banga puson bha la di long belingan chplen no ai kai yaka belingan sange bangan dry ti kadai katahi kadau ka pakongsan long banga kwa bangan pai biang shikani ka music industry mo namar kadai haka Jingrwai hi ka ba nga shem ya ka jing sup men sim ka jing tengen men sim ka jongaken ti nganda sngo kumnu ru long kidon be hi ki Jingrwai ki bangashna la da namar ka music hi kalong it's like a bread for the soul mo kumba ki ong aktin pareng ti hangaru long ngashem ya ka jing sup men sim ka jing tengen ka jonga haba ngashnai ki Jingrwai bat haba ngarwai ken ti kalong ngam ong ba Hadien khanrus nam ba ngaklam roi shu kalong ba ka last music video ka ba ngale ti kadai ka lenter kisni na ka album lenter kisni ti Hadien ang topan ngala sange no bangan long ban produce Jingrwai ken ti nga concentrate no mostly hakini ki ban right concert ti ngala le perform kaleng ngala represent ne ka state ru ha ki bon bha kini ki platforms but ki concerts mo ti ti kalong long nga concentrate be tang haban right life be tumtukan ti Hadien ang tupat ngai kendu iki bahayem bahasem nang tai ki parlok ru ki jukli kan nga ani beli film Jingrwai show menta she epija aslam nim ju yos ngo show ki Jingrwai thamai ki jong piti ki push back kan nga ki ong penni be ki Jingrwai thamai mo kat kan ni ka sap fi dan beli film plan no e yaka tadi hang ta kan yang sa so thu ba yes nga de ban wan phai yang she kan ni industry namal ka original place ka jonga hi ti ka de hapo stage kan
Ya kani ka music video la plat pat ba lang ba ka YouTube channel ha ka jingalang kablalong ha ka arpo trek banai leber kasnem arajar arpuar ha Windamere Estate ba ikani ka jingrwai la plat pat ba ha ka YouTube channel jongka kabala ai kerteng Gresel Robme. Love, are you a lesson? 'Cause I took you as a blessing and you twisted all the way through my heart in this array. Burn all of my chaos, see what I am made of. Kani ka Jingrwai Brighter Days hi kade kalong very intense but very personal mo, but ka jingmut ka jongka hi kade ka fight song kade ka Jingrwai jong ka jinyele mo ti ni kum ki breu hi ni don bon shibun kita ki jing but kita ki jing tunjuk kala pandai puli puthi ne kala pandai ka kam ka jam ko ka kya ka jing de syukurin ka jing de si samla ni bon pha kita ki jing hreng ngakwa ban ong lamba kan ni ka Jingrwai ka message ka bang ngakwa ban ai ka long wala dangi shembun kita ki jing tunjuk ka jing ka jong ni hreng im dei bangin kenran den hreng ni dei bangin yeng jot bangin scam halaka yeng scam halaka jong ka nong rim but bangin le persya kita ki jing namal kalawai ka baphanai kan up ni hakwai kasni ya kan ka Jingrwai Brighter Days jong ni Grace rock me te ngata nga spenya rap ban pen tho lyrics ben thaulang song lang bat I thaulang ika ya lang ba kan ka jingmut ban pen ba bat nga pen thau compose but arrange ru ya ki jiktam ba nadu ka keyboard drums bass ki ek dan kam nadu seru bat ki bat ya ka ban pen ai bah ban ya kamining bat haju ko por nga penyarap lang ban pen direct ru kan ka music video jing ko bengi thau kan ka Jingrwai ka ki lyrics ki yat kum tu ye thu phang ka struggle ai but ko bengi na video ru ni ong yem kwa tu ben yai tik bat kum ka lyrics tu ni ong marba Hadien kat nos nam sure iwan pai biang Gresel la batai ni kata la itu la share lang bat ni kan tangaru ngala simbhala song la pusan ngong le no so ya ka video ngong ni le no ban pen I kan ya ki ye Gresel hi kumba ilong ka jingwan pai jung I ke industry menta kani ka dia kadang di tang we ni ki Nygnkong Jingrwai jung I ben sepelan so ni ong ni le kan pen I biang I bat ya po video ke bengi pen I ye Gresel kam de bengi shoot thau kada dei sisa ka jinglong jing I ilong kumta ba ka pen ai men sia mengi barok ru ben ba ila ban le bun te ki ni kam aba fi ki videos menta kim da pen I thande kata ka gumong ong ya kata ka daringness mo kata ka jinglong jing I Gresel ru ilong ta I dare ban der ki ai ba next level be push be ila dia ba hantar ni pen ilang apa video kan reflect ya kata ka jinglong jing ya kani ka Jingrwai hi te la tho ba manga badi Eric Khasim yong ti ka music ru I arrangement hi nang ta ni record ya kani ka Jingrwai ha po Maliham Studios ti ka don ka bangi le hang ne ka don ka bangi le po Maliham Studios ru ti kinong tem ha kani ka Jingrwai ru ide ba Boy ba Peter ba Eric nga por bangani kundu ni kong do I Gresel nakang poi perkhat bangin ye poi yalong perlok bah poi rajan bah nomor ba pobi iwan ngana perkhat kilong ki artis hi Henry Iper na baro ni nga banya tre bat I kalong basuk iba long open ban le kan noru te wat la dapur badang practice badang thau ni Jingrwai ru kano sen chu ngi haban ya khun ban ya yu nga bat I norba me I ru I haban kham jinjari ni Jingrwai kam ni ka basuk ni kong do so ngai I ke nya kata ka struggle pri kham iklam give up ikam yura ni kong du perbengi sedang leng la pen suk I ngom tong ni le no ki belu re me I yong em ai bi utu benjenjang sawan pai biang Hadien studio wan pai sha Hadien studio but ipen hit bi utu nuot I don kam I le bha but kat bedang ya ngideng practice ngi record chwa ni baro so bengin le chpo Maliham to por pedang practice dang record ni I im domra dengi hab le kanu sien syur try ru kanu sien san pusien apoi si spasien apoi nomor bai hab le si pen bah ya kata ka jing pen bah me I isu thu but ka penlong yang aru ban pen ai yang ban pen ai ka long the best kan nang ngaru bangan ai baharu
แต่i pen ai men siam bahaya ngaru kumju so habukut ru ngi wan os ka jing stu jing mut kan ba ngi ru ngi kwa ka ju hi ban le bah kam jing kan me i ru i kumi ong ba i dan hapo itu tela thau ka stage so bi wan ru ngai os ngok su jing i ka klan ba ba di long powerful bat ka jing long jing i ru ka long ka pelong magnetic ta ba ngaru ngas ngasulong ba ho ngai i te ka yu pen ai men siam nga bangan ngan give up mengaruh ngan dia kat bala penbiang adu ba kapen adu pursuit ru kalong kumju ni ong ni le kata mat me i ong ho ang kwa le kata me i push lang long be push lang adu ba kan sapoi kum kat ka Jingrwai fis ngabat kumju ko video fi iru layak jengkat lang Ka message hi ka bang aku ban ai she kini ki artist ki bang mit thamai bat kumjuru i gitu ki artist ki ba la rice lemon ta ba nim jude bangin ju do jingkermen nim dei ban long kita ki briu ki ba do jingkermen ba ala dangan rai kata ka Jingrwai jonga kam smot tenat la ne ba long bangin kin randien kan pide ban ngai ila de ba pide ki briu ki ba kerpang ubleu la kerkui pide ka sap ka ba kerpang haman na kiliang ti ngi de ban pendon kam hok kanya kata ka sap ka jong pi ban ngi de ban tur syakmat bat ngim dei bangin de ran ban pen i la ka jong kasap habang ngiwat ikilat kilenti long kilat kilenti kin ple be da piwat iki ti long barobor pi de pen pendon kam bat na barobor pi de pen pendon kam hok kanya kata kasap ka ba dei wa ai